Ka burom bad ka jingïaroh baroh nga ai sha U Blei uba la ai pat ïa ngi kane ka lad sa shisien pat ba ngin kynduh biang bad phi lyngba kane ka video. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video ha ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong U Jisu Khrist. Kumba phi la ïohi, ka mat lane ka phang kaba nga kwah ban kren ka long kum ka jingkylli. Bad kata ka jingkylli ka long, kaei ka jingïeit? Kaei ka jingïeit? Haba kren shaphang ka jingïeit, kaei keiñ kaban kham sngewtynnat ban ïa pyrkhat lait shaphang ka jingïeit? Kaei keiñ kaban kham sngewthiang ban ïa kren, ban ïa purkhana lait shaphang ka jingïeit? Baroh na ngi ngi im ban ïeit bad ban shah ïeit. Baroh na ngi ngi kwah ïa ka. Bad hato lada phi kylli kiei kiei baroh kaba ngi ngi leh, hato kam tawiar sawdong mo ïa kane ka jingïeit? Hato kam tawiar sawdong mo ïa kane ka jingïeit? Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi mynta la ñiar bad la jynjar shisha ban shem ïa kata ka jingïeit kaba shisha, ka jingïeit kaba khuid, ka jingïeit kaba nylla. La shu ïohsngew ïa ka tang ha kita ki jingïathuhkhana, tang ha kita ki jingrwai kiba sngewtynnat. Hynrei ban ïohi pat ha ka jingim ka jong ngi ba man ka sngi, la jynjar haduh katta katta. Phi, ka daw ba ka daw san ka long namar ba une u basniew u ïoh keiñ, u ïoh keiñ ban phrung ïa ki jingsngewthuh kiba bakla, ban phrung ïa ki jingmut kiba bakla shaphang kane ka jingïeit ha ki briew, bad khamtam eh ha ki khun samla, bad khamtam eh ha ki khun samla. Phi, ka Baibl ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. Nyngkong Ïoannis lynnong ba 4 dkhot ba 8 ka ong ïa kata. Hynrei u basniew u ïoh ban pynkylla ïa kata khyndiat pat kaba sngewdei hi, kaba ong, ka jingïeit ka long Blei. Ka jingïeit ka long Blei. Bad haba ngi la pynlong Blei ïa kane ka jingïeit, ka mih keiñ ka jingsniew. Ka mih keiñ ka jingsniew. Namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ban sngewthuh shai shaphang kane ka jingïeit, ban ïoh ïa ka jingmut kaba shisha ïa ka. Ym na ki phlim, ym na kine ki jingrwai pyrthei, ym na ki jinghikai jong ka pyrthei. Hynrei ngi dei ban ïoh ïa ka jingmut ba shisha jong ka jingïeit na U Blei, na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka jingïeit ka dei kata kawei na pdeng ki jinglong kaba lah ban batai shai bha shaphang U Blei. Bad namar kata ka daw lada ngi sngewthuh bakla shaphang ka jingïeit, ngi lah ruh ban sngewthuh bakla keiñ shaphang U Blei. Namar kata ka daw kaei keiñ kane ka jingïeit katkum ka Baibl? Kaei keiñ kane ka jingïeit katkum ka Baibl? Kaba nyngkong, ka jingïeit ka dei ka hukum. Ka jingïeit ka dei ka hukum U Blei. Ngan pule na Mathaios lynnong ba 22, dkhot kaba 36 ter ter, 35 ter ter. Uwei u riewsaid te uba na ki khnang ban tynjuh ïa u u la kylli, Ko nonghikai, kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? U Jisu te u la ïathuh ha u, Men ïeit ïa U Blei jong me da ka dohnud baroh, da ka mynsiem jong me baroh, bad da ki jingmut jingpyrkhat jong me baroh. Ïa kane ka jingïeit ka dei ka hukum. Bad haba ngi kren shaphang ka hukum, nga ngeit phi sngewthuh hi, ka hukum ka dei kata kaba ma nga ma phi ngi dei ban kohnguh, lane kaba ma nga ma phi ngi dei ban bud. Dei ne em dei ne? Kaba ma nga ma phi ngi dei ban kohnguh, bad ma nga ma phi ngi dei ban bud. Te phi, bun sien ki briew ki sngewthuh bakla pat ba kane ka jingïeit ka dei kata ka jingsngew. Ka dei kata ka jingsngew. Ki don ki briew kiba ngi sngew ïeit, ngi ïeit ïa ki. Ki don ki briew kiba ngim sngew ïeit pat, ngim ïeit ïa ki. Te dei ne? Hooid, ngam len ba ka don hi ka jingïeit, ka don hi ka jingsngew kiba dei bad ka jingïeit. Hynrei ka jingïeit pat kam long tang ka jingsngew. Ka long khamtam eh ka hukum. Lane kata ka rai kaba ngi dei ban bud ïa ka hukum ki jong U Blei. Phi, haba kren shaphang ka hukum ngi dei ban sngewthuh ba lada ngi sngew ïeit lane ngim sngew ïeit ruh, ngi dei beit ban bih, ngi dei beit ban ïeit. Lada ngi sngew ne ngim sngew ruh, ngi dei beit ban ïeit. Namar ba ka dei ka hukum, ngi dei ban bud ïa ka. Phi, kane ka jingsngewthuh bakla shaphang ka jingïeit ba ka dei ka jingsngew ka ïoh bha ïa ka bor jong ka ban phrung hapoh ki khun samla. Kiba pynshong nongrim ïa kane ka jingïeit tang kum ka jingsngew. Bad kane ka wanrah pat ïa shibun ki jingjakhlia, ki jingsngewthuh bakla khamtam eh kaba dei bad Okay, ka kam shongkha shongman. Ngan shu ong da haba ïa nujor shaphang ka shongkha shongman ha kine ki sngi kiba mynta. Nga tip ngim long khuid shuh. Kam long khuid shuh. Balei? Namar ba ngi la sngewthuh bakla kein shaphang kane ka jingïeit. Ngan shu ong tang shi kyntien ha ka ktien Pharshi. Ki kynthei bunsien hi ki ïai samla. Ki shynrang pat ki kiein 12 lama ha kine ki sngi mynta. Ha kano? Ha ka kyrteng jong ka jingïeit. Ha ka kyrteng jong ka jingïeit. Phi, bunsien haba ngi pynshong nongrim ïa ka jingïeit jong ngi, ïa ka jingsngew, phi, bunsien ki khun samla ki dei ban sngewthuh kein ba ïoh ka dei pynban tang ka jingkwah brai. Namar kata ka daw ki ju don kawei ka jingong jong ki riewtymmen ba hap ban da tynjuh ban ïoh jingïeit shisha. Hap ban da tynjuh, hap ban da thew bha la ka dei ne em kata ka jingïeit kaba shisha. Jingïeit kaba shisha. Ka jingïeit kam dei tang ka jingsngew, hynrei ka dei ka rai ban bud, ban kohnguh ïa ki hukum ki jong U Blei. Bad haba ngi ïeit ïano ïano ngim ju kwah kein ïa kaba sniew na bynta jong no jong no. Ngi dei ban sngewthuh. Haba ngi ïeit ïano ïano, lada phi pule na nyngkong Ïoannis, nyngkong Korinth lynnong ba 4, dkhot ba 4 haduh ba 7, ki ïathuh kein ba ïa ka jinglong jong ka jingïeit, ba ka jingïeit ka ïaishah slem, ba ka jingïeit kam ju pyrkhat tang ïa lade, ba ka jingïeit kam kmen ha kiei kiei kiba sniew, kumta ter ter. Phi lah ban sngewthuh kein ba ka jingïeit ki dei kita. Bad peit ïa ka jingïeit kaba phi don. Ïeit ïa ka jingïeit kaba phi don bad ka ktien jong U Blei. Peit bha ka dei ne em ka jingïeit. Kumba shu ïakren noh, ka jingïeit, ka jinglong jong ka jingïeit kaba nyngkong duh kaba u Paul u batai ka ïathuh, ba ka ong ba ka jingïeit ka ïaishah slem. Hato ngi lah mo ban sngew ïaishah slem? Ngim lah ban shu sngew ïaishah slem. Hynrei ngi dei ban rai ban ïaishah slem. Ka jingïeit kam wad tang ïa kiei kiei kiba tang ïa lade. Kam pyrkhat tang ïa lade, nga lah ban ong. Hato ngi lah step ban pyrkhat, ban ym pyrkhat tang ïa lade? Hynrei ngi hap ban rai ban ym pyrkhat ïa lade. Phi i, namar kata ka daw ka jingïeit kam dei ka jingsngew. Kam dei ka jingsngew, dei ka dei kata ka rai, ka rai kein ban bud ïa ka hukum ka jong U Blei, ban sngewbha ïa U Blei. Kaba sngewtynnat shuh shuh hangne lada phi peit, ba haba une u nongriew, u riew ïasaid u kylli U Jisu shaphang kata ka hukum kaba kongsan, U Jisu u ong ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Nyngkong bad u ong kaba ar pat, lada phi pule dkhot ba bud, ba ngi dei ban ïeit ruh ïa kiwei kiba ïeit lade. Kaba sngewtynnat bha. U Jisu um ju bhah khlem ka jingtip ka jong u, hynrei da ka jingstad ba mayan Blei ka jong u, u la buh ïa kito ki hukum ba kin wan ba nyngkong bad ba ar. Ba nyngkong ban ïeit ïa U Blei, ba ar ban ïeit ïa kiwei. Kaba mut kumno, kaba mut kumno? Peit kumne, lymda ngi nang shuwa ban ïeit ïa U Blei, lymda ngi sngewthuh shuwa ïa ka jingïeit ka jong U Blei, lymda ngi la nang shuwa ban sngewthuh bad ban ïeit ïa U Blei, ngin ym lah kein ban ïeit ïa kiwei. Ngi wat pyrshang ban ïeit shuwa ïa kiwei. Ïeit pat ïa U Blei, kata kan wanrah kein ïa ka jingkulmar, ka jingim ka jong phi. Hynrei ïeit shuwa ïa U Blei, sa ïeit ïa kiwei. Bad kata ka jingïeit ka jong U Blei, kaba phi don namar ka jingïeit ka jong U Blei, kan tuid na ki dohnud jong phi ban ïeit pat ïa kiwei. Ban ïeit pat ïa kiwei. Lehse kawei na pdeng ki jingeh kiba ma nga ma phi kum ki Khristan ngi shem, bad kata ka long ba ngi kum hap shi kum hap ha ki pop ki jong ngi. Ka daw ba, ka daw san ba ngi hap ha ki pop ki jong ngi ka long kane, namar ba ngi dang ïeit ïa ki pop ki jong ngi. Ngi dang ïeit ïa ki pop ki jong ngi, ngi dang ïeit ïa kane ka pyrthei. Phi i, nyngkong Ïoannis lynnong ba 2 dkhot ba 15 phin pule. U Ïoannis u ong ba lada phi dang ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit ka jong U Blei kam pat don ha phi. Hynrei lada phi la ïeit ïa U Blei, ka jingïeit jong ka pyrthei kam don shuh ha phi. Kaba mut kumno? Ba lada phi la thep ha ka dohnud jong phi da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei, phin ym ïeit shuh ïa ka pyrthei. Phin ym ïeit shuh ïa kiei kiba sniew, phin ym ïeit shuh ïa ka pop, bad phin ym ïeit shuh shuh ruh kein. Bad phin ym, haba phi ong phin ym ïeit shuh ïa ka pop, mut kumno? Ka mut phin ym lah kein ban leh kiei kiei kiba sniew na bynta kiwei pat, na bynta kiwei pat. Namar kata ka daw phi dei kein ban ïeit shuwa ïa U Blei. Kynmaw ba ka jingïeit ka dei ka hukum, ym ka jingsngew. Kaba ar pat, ka jingïeit ka dei ka ram. Ka dei ka ram. Ani lehse phin ong, kumno kumta Bah Pynshan? Hynrei ngan pule phi na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 13, dkhot kaba 8, ngan pule ka ktien ba ong kumne. Phi wat kit ram ei ei nano nano ruh, hynrei tang ïa ka ban ïa ïeit paralok hi. Namar uta uba ïeit ïa uwei pat u la pyndep kein ïa ka hukum. Phi i, hangto u Paul u ong ba ngim dei ban kit ram Ïano ïano ruh ngim dei ban kit ram. Ha kano kano ka bynta ruh ngim dei ban kit ram. Hynrei u ong kawei pat, ba lada ngi kwah ban kit ram, ka don tang kawei kata ka ram kaba ngi dei ban kit. Ba kata ka dei ka ram jong ka jingïeit. Ka ram jong ka jingïeit kaba ngi dei ban ïaisiew beit. Ba lada ngi ïaisiew shi ïaisiew haduh ban da kut ka jingim ka jong ngi ruh, ngim dei keiñ ban lah ban siew lut ïa kata ka jingïeit, ïa kata ka jingïeit. Ka ram ban ïeit, ban ïaisiew na kawei ka por sha kawei pat haduh kaba kut ka jingim ka jong ngi, ban ïaisiew ïa kiwei pat. Phi i haba ïakren shaphang kane, te phi peit bha ïa ka jingngeit Khristan, ïa nga ïa phi la khot ban ïeit te. Ïa nga ïa phi la khot ban ïeit. Nyngkong ban ïeit ïa U Blei, ba ar ban ïeit ïa kiwei, bad wat ban ïeit ïa ki nongshun ruh. Wat ban ïeit ïa ki nongshun ruh. Phi, ka jingïeit barabor, namar kata ka daw ngi dei ban ïoh ïa kane ka jingmut ba ka dei ban long kata ka ram kaba ngin siew ïa kiwei pat. Ha kano ka nongrim phi lah ban ong, ha kano ka nongrim ba ka dei ka ram kaba une u Paul u ong? Phi i, U Jisu Khrist u siew keiñ ïa ka ram ka pop jong nga jong phi halor ka diengphna. Ka ram kaba ma nga ma phi ngim lah shuh ban siew da ka bor la jong. U siew keiñ ïa ka da ka jingïeit halor ka diengphna. Rom lynnong ba 5 dkhot ba 8 ka ong ba U Khrist u pyni shynna ïa ka jingïeit ka jong u halor ka diengphna. U siew ïa ka ram ka pop jong nga jong phi halor ka diengphna da ka jingïeit. Bad namar kata ka daw, kata keiñ ka dei ban pynsngewthuh ïa ngi ba ngi ruh ngi dei ban siew pat ïa ka ram jong ka jingïeit jong ngi ïa kiwei pat, ïa kiwei pat, ïa U Blei bad kumjuh ruh ïa kiwei pat ki para briew, ïa kiwei pat ki para briew. Kaba ngi lah ban leh ka long, kaba ngi lah ban leh ka long ban shu siew ïa kata ka ram da ka jingïeit sha kiwei pat. Phi, ka jingïeit, ka jingïeit ïa ba ïakren shuh shuh khyndiat kham jylliew, kam dei keiñ kata ka jingïeit kaba tang na sla, lane kata ka jingïeit kaba tang ha ki ktien. Hynrei Nyngkong Ïoannis lynnong ba 4 dkhot ba 18 ka ong, ai ba ngin ïeit khamtam ym tang ha ki kyntien, hynrei khamtam ha ki kam. Khnang pynshai kane ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana biria kaba nga ïohsngew la slem bha. Long ba don arngut ki samla kiba shong hapoh Nan Polok. Da phi shong hapoh Nan Polok, ki dang ïathuhkhana arngut hom bahom hangta. Long ba uta u samla u ong ïa kata ka samla ka jong u, namar jong phi ba ïeit ngan kiew ïa u Mount Everest. Namar jong phi ngan ngam ïa ka Pacific Ocean, u ong. Namar jong phi, u ong, ki rai eh ki rai dam kin kylla madan phlang, u ong. Te kata ka samla, haba ka sngap ïa uta u samla ka jong ka, ka la sdang jaw mat namar ka sngew ïeit palat ïa u. Ka sngew ïeit palat ïa u namar kita ki jingïeit jong u ïa ka. Te ka ong pat ïa uta u ba ïeit jong ka, ba ïeit, ngam kwah ïa phi ba phin kiew ïa u Mount Everest. Ngam kwah ïa phi ba phin ngam ïa ka Pacific Ocean. Hynrei nga shu kwah ïa phi tang kawei, kata ba phin wan pan noh ïa nga na i pa jong nga. Uta u samla u ong, ani, ani, kata te ngam pat lah phi. Kata te ngam lah phi ban leh, u ong. Phi, bunsien ngi long kum uta u shynrang uba ïeit tang ha ki ktien ki jong ngi, hynrei ha ki kam pat, hynrei phi i, ka jingïeit kaba shisha kam kut tang ha ki ktien, hynrei ka kut khamtam ha ki kam, ha ki kam. Phi i, ka nongrim jong ka jingïeit ka long ba U Khrist u la ïeit ïa nga ïa phi, ngi ruh ngi dei ban ïeit ïa kiwei pat. Ngi dei ban ïeit ïa kiwei pat, ngi dei ban sngew kit ram beit ïa kiwei pat, ban ïasiew ïa kiwei pat, ki para marjan, ki para bangeit, ki paralok, ki parajor, ki para briew ki jong ngi da ka jingïeit, ban ïasiew na kawei ka por sha kawei ka por. Katno keiñ kane ka pyrthei ka donkam ïa ka jingïeit. Katno keiñ kane ka pyrthei ka duna ïa ka jingïeit. Phi tip balei ba mih shibun kine ki jingsniew ha kane ka pyrthei? Balei ba mih shibun ki jingpynïap? Balei ba mih shibun kata ka jingïathok? Balei ba mih shibun kine kiei kiei baroh? Phi tip balei? Namar ba duna ka jingïeit, duna ka jingïeit. Phi, bunsien ngi sngewthuh beit, ngi ïaleh beit ban pyndep ïa kata ka hukum. Hynrei bunsien ngi klet pat ba hangne u Paul u ong ba lada ngi siew ïa ka ram jong ka jingïeit, phi i, ngi siew ïa ka ram jong ka jingïeit, ngi pyndep keiñ ïa ka hukum. Peit ïa katu ka lynnong kaba 13 hi, lynnong ba Rom, lynnong ba 13 dkhot ba 10. Ngan pule tang ka bynta kaba ar. Ka ong kumno? Ka jingïeit namar kata ka long ka jingpyndep ïa ka hukum. Ka jingïeit ka long ka jingpyndep ïa ka hukum. Namar kata daw ngi dei ban sngewthuh para, kaba nyngkong ba ka jingïeit ka dei ka hukum ka jong U Blei. Ka hukum ka jong U Blei ka dei kata ka rai, kam dei ka jingsngew. Kaba ar pat ka jingïeit ka dei kata ka ram, bad lada ngi siew kane ka ram ngi pyndep kine ki 10 hukum ter ter baroh. Ka ma kata, bad kaba khatduh pat, ka jingïeit ka dei ka identity jong nga jong phi. Ka jingïeit ka dei ka identity jong nga jong phi kiba ngeit. Ngan pule na ka Gospel u Ïoannis lynnong kaba 13, dkhot kaba 34, 35. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Da kane kin phin ïoh tip, da kane kin ïoh tip baroh ba phi ïalong ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit paralok hi. U Jisu u ong hangne ba ngi dei ban, U Jisu u ong hangne ba kiwei kin ïoh tip ba ngi ngi long ki synran ki jong u lane kita kiba ngeit ha u. Ka dei tang ha kane kawei, ba kata ka long lada ngi ïeit iwei ïa iwei pat. Kiwei kiwei pat ki long ba ar, nga lah ban ong, ki long secondary, nga lah ban ong. Hooid, bun na ngi ithuh namar ngi, bun na ngi sngew imat, lada ban kiwei ki ithuh ba nga long Khristan ngi dei ban tieng u diengphna hangne. Jisu u khlem ong ïa kata. Lane kiba smat ban leit sha seng, u Jisu u khlem ong ïa kata. U Jisu u khlem ong ïa kata. Lada ngi, lane kiba leh, kiba lah ban leh shibun kiei kiei. Kata uba ïalap, uba kren, uba lah ban pule duwai kumta ter ter ngi lah ban leh kiei. Lehse phi lah ban sngew ban long kum kito ki Muslim. Ma, ngi ithuh beit Muslim, uno u Muslim, uno bym dei Muslim. Namar u ïeit, u Muslim u ïeit tymmen shipruh. U kup i tupia maloi hangne, kumta ter ter. Phi i, ki Hindu ngi ithuh beit. Ki teh ïa kito ki jaiñ jong ki, ki deng ïa ki sati ki jong ki, nangta ki don tu ki sindur ki jong ki, kumta ter ter. Hynrei u Jisu u ong ym donkam ïa ngi ban leh kita kita. U khlem ai ïa ngi kita ki dress code, u khlem ai ïa ngi kiei kiei ruh. Hynrei u ong kumno, lada ngi kwah ba ki briew kin ithuh ïa nga ïa phi ba ngi dei ki synran ki jong u, kiba ngeit ïa u. U ong tang kane, ba ngi dei ban ïeit iwei ïa iwei pat. Kam myntoi ka jingleit sha seng ka jong phi, namar lada phim don ka jingïeit. Kam myntoi ka jingtip ka jong phi, ka jinglah ka jong phi, lada phim don ka jingïeit. Kata kein kaba nyngkong, kaba kongsan, kaba ha khmat duh jong Jisu, ka long ba kiwei kin ithuh ïa nga ïa phi ba ngi long ki nongbud ki jong u, lada ngi don, lada ngi kup kein ïa ka jingïeit. Phi, ngan ban biang. Nyngkong Ïoannis lynnong ba 4 dkhot ba 18 ka ong ba U Blei u long ka jingïeit. Ba ngi dei ban kup kein ïa u Khrist. Te kumno ngin kup ïa u Khrist? Ka mut ban kup hi kein ïa ka jingïeit. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien kiba khyndiat. Nga ngeit phi ïoh ïa ka jingmut shaphang ka jingïeit. Kup phi ïa u Khrist, kup phi ïa ka jingïeit. Ka pyrthei ka donkam ïa ka jingïeit. To U Blei un kyrkhu.